Kublai pi baro ki perlok ki pape ka channel ka jongi ka Rivoy News. Hagan ka sengi nginlay sa kasnong maurangkang kasnong kabadon sigi nong kendong kabajangay kumba prala ni kendai kilometer nong surok ba. Banle sa kasnong maurangkang habang iya yang kini ka surok ni i sa kadiang gamon jo kani ka surok ni i kini ki pentha kaba ni jutip bagade ka pliang ja jong ni phun khasi khara kumbang ni ji na kapor sa kapor bala bun ki pentha kaba jong ni baladu ki bala idon ki brew de kapa ki lasna pung kiti pung dokha nangta pun jai Haga jisisa ngidi ban penne pensa iya kani ka pentha ka ba nama kenang ba rep karyang kan ini kenang ba ka pliang ja ka jongi phun khasi khara kandap mier bat ngin yo ngin pahu sibun ki bam gidi nalari lade hak ba ngin don kam ban kimi de tibat nagi we no ngar ni lapoi kani ka snong maurangkang kani ka snong kadai ka bahap hapo ka jingpe jong ka hima khat arling do sardarship ilaka kumbangi i sa saudong saukon jong kani ka snong ni i ye kilum kiwa ki bajrngam ha ka ba ki brew hangne kirang penne pensa e ka jing brew jong ka mai mariang namar ba ki brew hangne ki juim da ka rap karyang bat ki donru ki long kemi hangne ki batresh tom kiba kamai kendoi jakpo pendap penbiak yang sem lengbar ke bathan ki jain tenrai kum ka jain phoi hang ne te kum ju ru ki ju thain ru ki ju thain kum ki tiar gitar ki balong kum ki kho ki pedung ki kum bat kum ta ter dan mentai ni don rekat bagi we kong iba thanjan hakane ka snong don lang bagi ni we ki long kemeru te ale khendian ngin keren bagi kong halor jong ka thanjan na do meno kilas dang khendiat in batai halor kane dang hakane ka ba thanjan dang na kan slam hi tengi phom hakane ka society ta au arajar khanyo rob nai Desember arpu lai tari te kum ki jan ayu gi ba pisai thanjang ne ni than ki yu ki jan tenra la jong kum ki jan pin ki yu ki shol anta ki jan pan bangi te sangkai nata kat bawan order ki brew ki yu ki jan rendiar ni than ki jan kan phar ni than kat bawan order ki brew ni than ki yu pada ki bangi di sabar ka kum bangi i hang ni ki tiar gitar ki thanjan jong pian ni ki badon hatukan ne te ko pile ki ni kamru kong pio jingira bi e na kalian ka sorka kalian ka sarkar ni yo tang kan ka we hi da kini ki yu pada bun ki bangi thet nanta ki bangi sna hi da ka sik ong leng ba kan ne ka jing thanjan ka jong pi ka pen im em ye pi ba di ki parlok ki jong pi ba hakano ko rukam ka pen im hoi ka pen im hi na mar bangi yu ngila yo kini ki jan bandi ban yu te ngila yo ban thet tiar ban su by school Duk raya kita balak don kun, kita bawan tandang ne, kita yuk bantu by school, ban thiet kau ban pendap penbiang entah
kini kijan tentara jong tengi yung i porba i kai imi bat ime gum tu ngai i balek maki te ngaruk ngala nang te den mentap te ngai kai langnya kini kena badon ne kalong sisa ke basu tenat hadir bagi layo ban keren badikong bagi jing batai jong i na kalian katu katne bakane ka kam thanjan ka penim bar ka penim ha ka ban sai ke yang kasam ka jongki te ngi kerpat di phi ki paralok bangin kersan bangin ai mesim su ikini dag bangin thit ikini ki jan je bagi thanyi maki khnang ba kane ka jain tenrai ka kop ka san tenrai kanne hakari bakarai jungi bakum jo ka jai penri pro ko we te bentapat ngi lapoi hakayeng jongi Bayman Agnes Lingdo i Bayman Agnes Lingdo ide iwe ilong kemi iba penne pensa i ka jingput tenrai iba don i ka sap banput i ka we ka jai jingtem ka badai ka jingput tenrai na ka hima kra Lingdo ka jingput jingtem hoi kata ka ba haktin sora ki sejong kaming andre haktin hoi pat ki sejong kamuin te menta nginyo snow nginyo banya kran ru bat i Bayman katu katne shaphang kane kaput ka tem ko jingi bat kumju in pensko penskap ri ingi ye ki sur jingrai ki bathiang ka bakan u damai usibun Bayman chua lang kena hi ya put kai kan ni gamuin se ya put kai ba ni ki bahya barim de ki don kam har phi ni te i ki kena te sangap mula sngo kita gajing put kita gajing le kai put kai jaga japan ngai kon kita ki mai pa barim te ha kan ni put kai ki ba kon kita penti kon kita put ki lagan ni he te i ki kena sngo ite la hi babat ta kesur te nang hi japut kai jahi kai pra kena de nang hi ba jade hi thita kum tai hadu mentaro ngaro ba laba jahi kai ta pra kena te ngarah du mentar nang la hi ban bat ban put ban chim ban penek ya kan ya kamuy hakaba inang hi daladi ban tem ban put iya kane ka jingtem tenrai ka ban tip kum kamuy kane ka dik sisa ki bor khoi kamati ka ba kum mangi ki ba menta kane ka juk ka ba menta ni de ban bo de kamati ka ba kini ki longsha man swa ki lapu te me hi phila ban batai ngi kane ka jingtem ka ba phisai tem ma phi ki don kumba ka no tli ki sur ka ba phila ban tem kani ta jing jat put kani kamuy don do chi phau khat artli sur don tang ba ke jing ruai te de e ga woi la ba e don jing ruai e ga woi ga ba don jing ruai de me hi phila ban pen slow yangi ye kita gi jai jingtem gi jongki da ga ba phen persap hakmat jungi kita te e to sumla ka te ong to ka me ga la met te por met bla khang de ban khang no ta ga dwar te ong ta ka me ga kang ki loy ta dwar sir lamar sing kerngok he ta yak ko bu on ni lo wan ko kisah penon kamrung sa mandai hakapan yalu samla persamat pis to nang cimba put se ketang se ini nang nomor nang kami ga ba kani kadai bahap suslu bisa harus lu baik ho tei perchangi mo kumno long kamo long nomor long kamo yang cerkhero saya terkait ma bahai kai ba
Matu yo lepam ngalak semua boleh. Nak apa? Kani sa sinabi tang do sila hi. Digi bisik merlong. Merlong lại kisik dia like ni. Tang sila be sama. Kisik lah. Te ya kane ka jaj jemput kuma phi semua bela batai. Labi bersenatang do wi jaj sit tau do sila ki pai sai khot. Digi wi bisik pinam la ban senai kane kan ya jemput. Ha kane ka si ka penyisam bagi sutra de ka longkum ni. Ba ha ka por menta ha ka juk ka bamta ka jongi. Ni ju penon kam dagi mobile da ka bangi SMS haki WhatsApp lane haki Facebook lane da ka bangi via call ring baki mobile ban ya kut samla ban ya mo kino yunre haki por mandai karkum ka jimbatai jong kini kilong kme kane ka jimput tulwak jupun kam da kane ban ya khot ban ya wer samla lane ban ya kut tang sula put samla nang the ta kamur kane ka samla ka sutu tau samla ngolak khat kita ki message mensa gide kile da kile ha ka chaka jungi WhatsApp ki Facebook gide kine mensa por mandai ki jupun kam te kunjuru parlok be kane ka jimput ki sai penon kam haru ha ka por ka ba ki chele ki klau ki thap ha ka ba ki chele up pahara ya ka klau ka thap ko jungi ya ka rap kariang ko jungi ban ya dai ki jupun jing thap ki jungi na ki mra ki bawan ban penjot ki sai song boro shimit asnong na ka benta ban pahara ki ti juntu jing thap jungi ban ki sai penon kamru da ka put barwai bat ha ka ju kabut angkat bagaksin te khublai shibun beiman paman ya ka tu kapor ka pakoror ka jongpi pa phila ai bat ni khamtam be phila pen i gitu gi jingtam juput penrai ki pa kompi ki long kume jong ka ne ka hima khar arlang do phichu put phichu tem bal khamtam gitu gi sur jing roi ki bathiang ba pa pen so singi te ngi kerman bangin nang kindu biang hagwe pa kapor hakum kini ki jait program te to ai bau blei ke chusuk undang kerku gerdoi phi bat phindang ya sha ya klain bar ka bokong san ba phindang la ban hikai ye kini ki khon samla ki ba nadin bakin la ban bot ye kan ne ka jimput jing tem tan rai khnang ba kan ne ka jimput jing tem tan rai kan imsa ha ka in per ka hima ka jungi te tang ne khublei shibun te parolog kato ngila poi sha ka bakot ha kan ne ka sngi ngin sai kendu pat ha ko ke por bangin wan ra sapi kum kini ki jait ki ba phidei ka bangi dei ban tep bat ki bangi dei ban yui ha bai dei ba kan ne kaput ka tem tan rai ka jungi khasi bangin la ban penne te kat ning in poino ska bakut ngau shan sala na ka ribhoi news harangkar ka jingin don lang bat i cameraman isar pores marwen bat harangkar ka jingin don lang last stones imli rangkat bot mon lang lingdo khlei shibun